Ka Green Tech Foundation haka laipo tari ulaber arjar arpun rio kala penpau ka jing sngolingo ba wat umentri ka tana tourism ka sarkar jilla utimati di shiraru umtep baya ka dolan nong lompong deng hapdeng kapung yam ru la ai wai lang sya ka Indian Hotels Company Limited IHCL ka badai ka benta jong ka Tata Group banshna ya ka 5-star resort and spa. Habakran sikilat pathai kubor hadin ke jiwannya kran bat umentri na kalyang uba H Bansiudor nong lang chairman ulaong baka foundation karamai lat ban peniyat chakmat ya ka project namar ka longkum balilam ya ki jaka shiki corporate ki bahe nabar jella. Ka foundation dangshan kala kedo baka sarkar jella kumbapau na ka jubab RTI kabala yok pediang na ka Meghalaya State Pollution Control Board hi ka pen Kenya ka kendon kabala snahi kata ka Meghalaya Water Bodies Preservation and Conservation Guidelines 2023 kabakhang lat ya ka jingthmu penjat ya ki jaka lang da ka batay ya ki jingtay ki bahe da ka bakdo ba ka jingsna ya ka tega project kan kata ya ka jing internet na lor ka jing penmi boarding na kapung yam ka foundation kalaong ba ka jing ai lang ya ka dolan nong lompong dang hi kan pen sniu bat penjak ya kapung yam. Shusho ka foundation kala kado ba lingba ka RTI la syamba ka Meghalaya State Pollution Control Board ka aya ka consent to establish syakaway ka third party ka bakerteng ka Yam Hotels Private Limited ka bapan isay ban pentray ya ka project ha ka dolan nong lumpong deng ka balay po 100 ekar bat ka Orchid Hotel Yam ka balay po ekar. Nilai kendu ya i tourism minister mentakasngi ngan ya thu ya pi ka balingo kalong ba wat tourism minister tip ba ya utai udolan nong hang teh popong yam laai sya kini kita tagaru udah ong ini bad ngi haban sei mentara ka RTI ngi ong bapet ka RTI la pen isai la kadau baka CTE ka bangi ngiyo nang teh na po Meghalaya State Pollution Control Board ngiyo ka CTE ba kata ka jaka ka exact location uday ba kaway naki uday udolan nong lumpong deng island hang teh po yam dikanay kalong ka ka ba ngusi bat ka ba let's say ka ba pla ka bangilaman ong kumno wat tourism minister tip ya kane dena kaliang jong i ngi tingla kran na kabasay imtangi yung bapet kadiman ka jong i kalong betang kaway call off ya kane ka project scrap ya kane ka contract ka BPI ya kitiki touch group bat kumbang ngalaong bak kani ka project kang tay po yam menta kadai bet ka project panlilam yo unong we kumbang kran na kini kisngi beladap ba kiban ki implementing agency kiban long try kiban penyaj kata jing try kide ki third party kumang ladap kran kide kita ki Yam Private Limited kiba dai try do tau arun kumara ini kumno de kini ki baro kumbang kran na duning kong kamdei boong bangi isu persyak lebe ngreng hakanong rem bawat lilam te wat lilam ya kini ki jaka kari kasijan tia ka iya ki jungi ki cloud ki tab penjot hakinong way sisngi ki corporate bahe what exploit ya kini ki jaka ki puta ki jongi ngilangnya ngilathaj but sakat no ngidang ya sngap upaj ba manta pui katno ka jing khi bitar katno ka jing sngo yamram ka jing sngo benyo ban ui kini ke kenyo but ngi tangkawai hing so ban ong na kaliang ka jongi lada ngi sukwa ban ong takumi ba katai ke project saisin ngan ban biang call off ya katai project scrap ya ka kontrak ka BPI lim kumta ngin sim de kisenjam ki bakham tinge nang ni sakmat banakal yang jong i tourism minister ila ong yangi bamarmar in alumno e meeting nomor ngilong i pecha kani ka kam hang tay po yam ka kalong very sensitive but kani ka issue ka kam yap ngin yakran try muluk ngin yakran i judgment rew ngin yakran shu yakai lada yakijaka ki puta jungi ngila syaban lilam katu kilale ban persyang ban nyom ban thom da kabor ya ka klaunong flamoi life sing suri hang tai ngila yang man yale kide kini ki ju ki breu menta ki ba persyang ban wara biang ki corporate ban wan ban thom da kabor sai ko yam ka yam kala itanat lupa nginum don kam ni kran sipun ke ka yam ka don kam ya ka benta bangin ai ya ka dawai bakan koj bakan kya ya kanika nyut na sorselong na wa am serpi na wa am khra kisim ki do kha ki do panat hang tai ki don kam menta yang i bangin yada utayu island hang tele uday ko mangilong uday jaka syong ri jong kisim kido but kata jaka ka padang bhaju kini ki migratory birds i aquatic life hang tele mata ki sofa do kata siltation ka bajar kai ka sedimentation ka bajar kai kini ki bro menta jaka bakin penkhoj bakin yada ya kata ka pung yam ka ba itanat ka ba bananam ka jongi ka hydro project ka ba he ki wanra asnon ki corporate ban pha penpra ban pha penjot ban thom na ka bor kum ginong syusnong kapor kala dei ba kasur ka di ban mi ngim dei ban susah
bakin le bakin thom da kabor kat ka bakimon gini ki bro ile pinda yu pinda pai bha manta ya ka e ka bakini ki persang ki wan ra ba ye kini ki spa ki company ki ba he ban thom be da kabor ya ki jaka ki ba itanat ya ki jaka ki ba terpang ya ki jaka ki bangidun kaman preserve ban protect kita ki forest dim forest kita ki wa ki balong khut te kapor nganong e pi kala dai bat ngi sukan tu bat kawai ka khubor si pai ba ngi suka banong kum mengilayang ayengi ke jengkersan tanggaw ingi spuaban pentikna yapi lada long sa kumno ro MTM ya kanek project lada kapor kada wayangi dakino kino ki senjam ki bakam ting ki bapin pejmat ngilong ki balakloy nagal yang jong grentek sai sisen call off this project withdraw ya kanek kontrak lim gumta nang ni sakmat penyui ki senjam ki ba pajba bat unong song snong ula bitar ula sat bat ula unsa sim ya karai ngan ya thu ya kipaj ba namar ba kani ka isu jong kani ka project nte umiam menta kam isu tang isu ka bakki na ingi kaleng jong krentek upaj ba ula ki upaj ba ula sat upaj ba ula bitar ka petition ka badang tang men sisngi ngi pelaj ya kata online petition ban ya sign paj ba inong persya menta ka singi kala cross ya ka arjar lais pa ya kabaningkong ngasngo ban ai kublay ya barok gini kip nong persan ibarat ba bat ki bapen sngow sisha ya kata kajing kit kli bat kajing ba kli namanta kane kajing le donbor jong kini ki hespa ban lilam yiki jaka kita Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f Ka plus F? hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus f hakajing som Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi panai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pindon kam daki mar bam modon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya